Kohimen kopera bayir hautrai Jesu Christ. Mindakas ngi don ka jimpule kaba pensawa hagish korjongi shapanga jinkentait yauble. Haka jutang barim haka kitab Jeremia nongya tulepang yusngo ki pait Israel kila kentait yaga surjongo ble bala pensawa lemba Jeremia. But haka gospel ngi yusngo baki non Nazareth kila kentait ya ujizu bad kila ong ba ulong uburiyu kila kentait ya ke jinglong ublejongu bunsin ladang ipeit ha ka jingim ke jongi ngi yo I bun ge kia bara badang jia saudong jongi kane kalong ka juk jong ka viral video bun apden jompi pi snowju kane ka kentin viral don namar kane ka de ka juk jong ka social media bad bun gibru ke peit ki pendon ka mobile phone but don bun gibru ki pinmi ya ki video barit baria but gibru ki peit but ki kalalong viral ka wamul kambun gibru ki peit ladang I peit binia kai ka ba ki peit lada yaid uwe ukso ha kasurok don gibru ki peit shu mano shu shondur but ki bu ki bri ki peit lada ki bri ki ram miao ki bri bun ngot ki peit lada don kano ka jingjia kindit kinsan ki bri ki peit lada kino ki bri ki tok yangi ki snap ki ngait ki peit but ka kerlalong viral kambun bri ki peit henre lada ngi peit kae ka ba ki bri ki peit duna kalong ya ka jingidu blai ka ktinu blai ka jingshisha ki bri ki kendai but ki jingtok ki bru ki pidiam ki piam kane kalong ka jinglong jongane ka juk larangi peit baram api pelaban peit man kasni minta kasni ru pelaban check ya kane ha ka lada pilong ki bru ba pindon gam ya ka kya mobile phone ne YouTube ne Instagram ne kano ka social media pelaban peit ki bru ki kam peit ayu hatodon ki bru ki kambon ki bru ki peit shapanga tinu bale shapanga jingido bale kumno ban imya ga jingim bakuit kambon ki bru ki peit ayu ki peit kumno ban tau pizza ne kumno shuban le kamen ne kino ki bru ki bukano lese lada iwe kinakindai ki yang haka surok bat kara ya kashili yang ki jat don bon ki bru ki peit lada shinrang rukaju ne kino ki comedy ki bru ki peit henry ki bru kam ju peit ya ka sur jongo blai ka jingir jongo blai ya ka ktinu blai namar ki sngongia bale baro mangi ni perkat habang is ngap ya ka ktinu blai ka jim perkat banding gong ka wana yu hangi ngatip ya kane ngatip lupa ya kane lada don mano karen shapanga jingim bariu bale kiong kumno hapo jongki ngatip ya kane ka jingim ro lada ka balang ka hikaya ye kiong kumno ngatip ya ka ain ko rul baro ladang yes ngo shapanga maria kiong kumno ngatip bakade ka maria kade ka kemi jongo bale ladang is ngap shapangi no ki rikoit ngiong kumno ngatip bon ke bariu kiong ngatip kitip ayu kimtip eye kitip haba kiong kitip kimud banong ngam tip eye da ka jing shisha but ngam ku aban tipru ngam tip eye da ka jing shisha but ngam ku aban tipru kane ka de ka jinglong jong bon ge brio jong ne ka juk but de shapang kum ke ne ka jinglong ngi snap min da kas ngi na ka gospel u jisu la leisha Nazareth but ki brio kila kendai tiau Nazareth kai ka Nazareth kalonga donur jonge brio Nazareth kalonga donur jonge brio hamalle ki brio kadon Nazareth
Kibriu kim pediang ya ujisu hake Nazaret. Kibriu ki pediang ayu hake Nazaret jonga jingem jongi ki pediang ya ke ba pinsau tanad ya ki shipang arpang. Kibriu ki pediang ya ke perte hake Nazaret jongi but ki kindait no ya ubadon bor hake jingem jongi. Kani kalongga jingsau si jonga ne ka perte. Ka jingsau si jangka perte kila ai ya ka perte kambun jaka Nazaret jongki. But pinban ki kendait no ya ubadon ka bor ban penim yaki. Bunsin ha ka jingim ka ba man kas ngi ong. Bun gibriu ki mlin ban ong hoy ngimju duwai nagabinda ki kam ka ba ngimlin ban le. Hoy ngidon ga jimlin ban duwai shua ban bam. Buon ge beriuru kim jilaya kane. Nginginang ban bam, nginginang ban dik nginginang ban bam kano ga jimbam. Kane ngimdon kam jingyarap ublay. Habangit tengan ngitip ngide ban bam. Hato don kam ban pan jingyarap na ujisu ban bam. Om don kam. Te kimju duwai. Ban yait. Ngiba orang inang. Nadu kepor lahe kindiat na shisnem shiteng kulung kistam banyait omdon bahikaya kinanghi banyait nagabinda kum kini ki kam kibriu kim duai jisu yarap yanga banyait pi duai niem hatnongo na prenjompi ngi duai jisu yarap yanga banyait namar ngitip banyait ngi tia ngimju ya keli ya jisu yarap yanga ban yait. Don buon ge binda hage jingem jongi ngimju pan jingyarap na ujisu hage jingem jongi banyait ngimju pan jingyarap bamju ban le jingleit ladangi don kali buon ge bru kimju duai kadba ki le jingleit namar kitip lada shisin manga shong haka kali u driver utip hi banyalam yanga kasabang adon kamban leit te ki bru ki kindait ya ujisu Bun ge binda jonga jingim jongi kumne minda ke jinggle kolam hato pinang ban yait hato pinang ban tia hato pinang ban bam hato pinang ban yalakai hato pinang ban pule hato pinang ban keren ke jubab kalong da ke jing shisha ngimnang don bun ge beriu kat banang yait hasurok ki kelon ki yap bale ki kelon ki niap om dai namar ba kim nang ban yait Henry hakata ke jingyai jongki kimju yalam yau jisu don bon ge beriu ki kelon iap kadba ki dang bam bale kim nang ban bam don ge beriu khaba ki bam sakut jimbam haurendang jongki bale kim nang ban bam don ge beriu khaba ki bam don sakut jimbam hakpo jongki kiong bam tiliat shu bat ki pang laipurukom hakpo jongki bale lada kinang ban bam kamde benjia kumne kadenyum de henre ke jia hake ju ke dur ko himmen ko para don bun ki baro kabangi ong hanang inang ban le henre habangi lepar kamju urlong kat kum ga jingtip kabamangi don kabamut ngimla ban len yau jisu hakano kano ka benda jonga jingim jongi da kaba ong o nga itu yau Don gibri kiang ngatip ya ka gospel. Ngatip ya ka jimbatay jong ka gospel. Ngatip ya ka Bible. Ngatip ya ka balang. Ngatip ya ka jingait. Ngatip ya ka jimane ubale. Henry. Kata ka jingong jongki. Kasakut tang hata ka jingong jongki. Come you say so. Kane ka de ka jingma jong ka jingim. Kinong Nazaret kiang. Itu yawu. Baude ukon Maria. Udeu hatode upa jongu udeu mestri dingu Joseph ngitip na dong syadong Henry kata ke jingtip chongki kramshim la yarap yaki ha ke jingim man kasngi na kata ke daw ko himmen ko para ujisu umju kerlalang viral ha ke jingim jongi ke jingidu jisu kamju kerlalang viral ha ke jingim jongi yaki video ne ke jingkran ne ke jingit kana shapangu jisu kamju kerlalang viral namar bale ngilong kum ginong Nazaret
Ngi long kum gi nong Nazareth. Ngi don ru ke Nazareth hapo jongi. Hap kadbang idang kit Nazareth hapo jongi. Ngi stang banong ngi itu. Nakataka daw ngimju idia ka don bon gibru kimju pediang buram ya ka Maria teizoti. Namar ka deka kemi jongu Jisu. Kemi jongu Jisu kun jongu mesteri ding. Ya ka omdon ka amburam shu. Hakene ka dor ka jinglong jongi ka ring start. Ka jinge jongi ru kan ring start. Tanga jingdip shapango Jisu. Tanga jingdip shapanga gospel. Tanga jingdip shapanga tino balay. Tanga jingdip shapanga balang. Tanga jingdip shapanga sacrament. Kamju pingalaya ka jingim jongi. Pinban ngi kerlalong ki beriba sarong. Ngi kerlalong ki beriba kangla dia Jisu ha ka jingim jongi. Ngiro ngila tau iya ka Nazareth. Kasnong Nazareth ka don hapo jongiru. Namar ngi don ka ne kasnong Nazareth hapo jongi. Ngi kendait ya Jisu. Bangim aila dia Jisu. Kumba ngi deben tre. Kumba ngi deben im. Ngi deben pediang ya Jisu. Haka jingim kabaman kas ngi jongi. Kumba ngalaong. Haba piyait. Pideben yait bad Jisu. Lem kumda ngi kelon. Habang ibam ngideben bam lang badu Jisu. Habang itia ngideben tia lang badu Jisu. Habang ipule kot ngideben pule lang badu Jisu. Habang ikren kana ngideben kren lang badu Jisu. Habang ipuson ngideben puson lang badu Jisu. Habang yakendu kibrio ngideben don lang badu Jisu. Kalam u Jisu ngikerlalong nong Nazareth. Ladang ngikerlalong kum nong Nazareth. U Jisu unmino nangi. Bad unum laban le eye haka jingem jongi. Ngi snauterli, ngi kerlon, ngi or, ngi accident, ngi im haka jingma, ngi im haka jingpang jing shetam, ngi num laban im kadba u Jisu wang nod. Ko himmen ko para perlong u Jisu viral. Perlong ya u Jisu viral. Haka negas ngi kadbang irake ya kas ngi burom jongo Ignatius bakoy kad layola. Ulalong uba im kalam Jisu. Ulalong sipai, unang bahaban manager ke jingim jongu. Umdon kam satya Jisu, ulang ukuno rispa, ulamina ka pakidulan, badula leit yale yakatuma, unang bahaban yale yakatuma, namarulong sipai ubatibit. Henry tathadu ulas ngawutu ka jingtibit marwe kam da biang, kaspa marwe kam da biang. Henry ngide ban yahid badu Jisu. Kadba utia ha ke jingtia pang dakaba peit ya ke kejat bala shamong dakakuli ulas auto pleng kaspa kamierap ke jingnang jing start kam yarap ke jingtip marwe kam yarap ya ke sap ke pong ban le kata ke kam klam yarap Henry kadon sa kawai pat ke bor kaba de ben yada yawu kadba ula pule Bible kadba ula stang ban pule Bible kadba ula stang ban pule ya ke tinu bale kadba ula stang ban puson halar ke jingim jongi record wong mau bad makka kilaban long komne te bale em mangaru kadba ula pule ula ong lada mau bad makka kilaban long record bale em mangaru tathadu ula yomad ya ke jingmong ya ke jing accident ko himmen ko para kaktinu bale ka ong hangi menda kasngi kalam Jisu ngimlaban yai kalam Jisu ngimlaban tre kalam Jisu ngimlaban job halar kane ka jingale jonga parte watnum len yawu watnum kintait yawu hanasarat id yawu piam yawu kudup yawu yai rengkat padu kane kalong ka jingsawa jonga sur jonga tinu bale menda kasngi pelong yawu Jisu viral jonga jingim man ka kelip mat Jisu bayit kerku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi banginnam kentait yame lano ru haka jingim jongi enyaro yautrai Jisu Christ